kubli perlu bro sesian hani step jongka arpu arterik jong benai March arja arpo kini video kadi halor jong coronavirus bat ki report kiba lingkot ya kabala ja hadu kani ka sengi hadu kani ka step kiba arpu arterik jong benai March arja arpo ini di report kiba lingkot kiba nganai pin na kalyang na perteh bro ko we bat kumjuru na kari India ti hak seperti bro ko kat kum ke WHO ka jingkiu jong kibayo ini kenyang jingpang kelapoi ka arlak riu punyu hajar khat lai ngut arlak riu punyu hajar khat lai ngut kibalayo ini jingpang keleng setelak ke pertai bad kibala klat no ni jingpang kelapoi ka khatwi hajar aspa iwe ngut ti kidan kumasis pa aprap sautli kiri kibala shakhta huni kenyang jingpang but ha India hadu mentah bangale kani ke video ke jingyo yun knya Jepang kelakot chakalai spa hasan ngut kibala khlat no kani ke Jepang ilong kumba sangut but kibala sha discharge no na kita ke Jepang juki hangi India sha discharge but kiba layo banenyo skiyeng kisam dan skiri jongki kidan kumba arpo lai ngut ti ngan chukado hangni tang ki jela bat ki jela ki ba layo hambun ni khnyang jingpang hangni hapo kari jongi ba kata kalong ha Delhi ke balayo kumba arpho san ngut Delhi ke layo arpho san ngut Kerala lai phulai ngut Maharashtra nriu phungut ka jela ka ba khambune ka UP arpho lai ngut bat ke West Bengal lai ngut ti hendak kemit ki kidan ki khubor ru ki bakatu kat ni ki ba ong ba hapo Assam London hoi ka London ka jing ka khubor na ki katu kan ni ki khubor ki telong khubor ki ba napo Assam ki balong ka Any Life ka East Mojo bat kiwe kala pensapryang ni ka khubor ba ong ba kidan kita ki shiyeng shisam ki bawan kai na Bihar baki wan dekat train bat ki layo ban layo jingtep itai khlung ibana south nam ilayo ini khnyang jingpang kata kala jam ne kemit kumba khatwe boje khawai tamye banga ngai phiyo kita ki khubor na keleng ti henre yakani ngakwa ba phipin shai menta kumba arkanta ye ki ju kitalong khubor kila pin shisha ye kane ba ya kata ka jingpang klem dan bayo manuru hang thia po Assam namar ba kita ikhlung ibala nget bala yo ya kan jingpang ila test negative ba mut klem dan AA kum utaw ja jingpang hakamet jongi lemne kita ki bahayeng hasem jongi ti u chief minister jongka Assam u Himanta Biswa Sarma ula pentikna ikane ba umdan manuru bala yo ini jingpang wat kini kishiyeng shisemru kim shem layo te sumha ban penshayi kituru kibalayo ya kani ka kibalayo ya katu ka khubor hot ke khubor ne kamit kala banong ka shisha henre mentang sngi lapin shisha la dat test lut ki bat kata ka lomba kini ki shiyeng shisem ki kham dan kanu ka jing shitam na uni khnyang jing bang coronavirus te lanya kini ki report ngakwa ban chai khniat ru kalong ba tang ne kemet ki bun ki bala tiang bala sungus ir kan ki jingpang ba yo ahle kan one point Meghalaya nakadaw jing yo ka Assam katali kham jingkali kan long hi ki jingma tin ring ngakwa phin long bala khre lupa nam ta kita ki bat ngakwa ba phin shimti ya jingkit khle kum ki nong song jong ni ke jela jongi ba phin shim ya kata ka benta ban yadai ladi ya yeng kesam ladi namar begini ki sngi ki long ki ba bat lada ngimya teli lang kawe bala ngimya ngimya dan la kawe ke jingmut ke ban le ni ban yadai khnya jingpang kan palat lada dan weiru du basala na yeng kesam review ang ngan lej bet kan shem shitam shibun te kawiru kalong ba kum kani kesengi bagi nyabun pha ki ba ong ba bagadai ka bakata kesengi bagi sha ban ben kum ki kristan ngan ong ya sisin kam dei phang kaniam rei ka dei
na bata ka jingha ka jongi lakhang kini ki jaka mani jongi laki kat tu ni singi mentan re jar khat bong wat mentan ka singi ru kadan kani ka curfew te ngan ban miang sesisin kalong ba pek kum ka Republic of Korea ba kayo ini knyang jingpang ka sajelai ka ni knyang jingpang kalong ba hakthi kari namar ba hidan ki katu kani ngot nakawi ka balang kebadan hang thi po Daegu po Republic of Korea bala yalam khamat du ta uliman hi to nong yalam jong ta ka balang but bala ong ba kita bala yo pang hati ka balang hati ka jingiseng la ong ba kim shim tre bantes na mar ki snow ba kata ka jingpang ka jong ki kadai ka pop but mlong hiru bantes na mar ba ka kta ka jingit ki jong ki te but kapenong iki bikin let ki jingiseng ba hadu ba yo lut berokoi ka jingpang ba under ki kin lami le jingiseng kala spread lut kat shabadan te but uni unong yalam ulasha ada ka lawsuit lani la da suang no la ban sha ai case kumalong no tenre but ya kani ka sarkar hang the ka shim khia but hadian jo kata menta ke South Korea ke syairo haki babun ba ki kiri ke perthai namar ba kalala bante lakam kat yuta upat bur walayo ya ni ke jingpang hakthi kari te semua ban shim khia kani namar ba kalong ke ba ka basir bat ke ban khata ontang yang ishimat ni ke ban khata lut ki bayet beton jungi baro ti subha kiar na ki jingi lang pa ba ngamong kiar na ka jingi seng na ka jingi na ki jingi kendu haki jing seng lani hakinu inu gibenta andre kumawa pi kani kamdei nabta kaniam nakta ka daw kiar yaladi nakajingi kendu pajba ti nalor nang ta ki kidan bla comment na hapo kani ka haki ti video jonga beladap bat yang bah tu la ban syakem mo ya kita kibam le ya thu ting anong kawing ngapaan pusay hani katkom ka jingtip ka banga ngayo kalong ma undan ni kita ka jing sakem henry kwa ru ba kitu kibayo pang kibadan ni kini ki dak kishen jong ni jingpang sngo bahawat ting sngo bahawat sngo nongway wat sngo sha iben ni sha pet ben hanu ru namar ba ngasuthu bal ladadan ko mini jingpang suting susir yo ahli yo kibrio kim kalan chu ngayo hani kibrio kiting no yang ba kong manu kiba sungthu ba pidon ya kani ka jingpang ngasuthu ya pi but ka perthai kari ka jala bro koi ka don lang bat pi but ngi ong ya kani ka wei ka long ba tu phone yi ti helpline number wa ti jing rap ki ba bania khanang ba ka ying ka sem ka jong pi kan lat ni ki jingma but ngakwa ba pi phin shim ni ki jingkit kli ba da ka baburi na kani ka jingburi ka jong hi kala ban yalam shiki ki bama bi basir na bata ka imlang salang ba ka ying sam ki betan ki jong hi la pilangwan ni lay na shabar le kani le chi health center ki jong hi ba pin le ban test hi la de hoi ka kala ban dei ke ru pen ban bre tangman pen tikna tangman pen shai ba ki bahing asam kin shong ka jing suk ka jing san ba ru bekin tip kumnu ban le nang ni shakhmat la da don kumno kata ka kes kaba kum kani kabalong tau kanyang jingpang COVID-19 ti kata di ka jing kerpat nakaliang jong asimet nakaliang im lang sa alang ba subha ban lek ng pates ikini mo ti lada pilang dan susu ki jing kali subha ban drop hakini comment bu haki comment section kini jong kani video ngani le ban jubab link ba ka video ni la ile ban jubab link ba comment ru kat bangala ai ti idan ini ngamti play di ikong ni ba ya ka kerteng an link ti iong ba shikishnong kendong hatu la ne bengi ngin khang na ka jing ya khle mon la bangin la jing ya khle bat kiwe ti ngan ong ipi kani kawai ka bha el phile komta nga kenturu ya kishnong ki bashnong kendong ba phinshim ini ka jingkit khle ba hakasnong ka dong ka jong phi ba phin pet ngor manu bawan manu bami ladadan manu basitam sim khai ya kani kum kasnong ka tha kum ki nong song snong jong to ka jaka ba pentep kloi skin snong penya snong pentep kloi skin ta ki nong penya jong ka district
jong ki district health bat ki way ba khnang ba Maria lap Maria yo I kini ki dak kisien ngin shim stat ngin le stat wood bingin ai ke jing sumar ba bingin ai ke jing tip sarkar ba khnang sarkar kala bani ra mar tip kani kam di ka bala ban penkot ki dawai khasi ni ki dawai kinbat hoi ngakermen bakala benong tah nri ya mentahi kampat dan dawai ti bat kabala bani rap hi yangi hakani khlemat ka debe tang ke sarkar ti smu bha ban pentip ke sarkar lada dan kum kini ki jingpang bat lada ki rung ha kimi ha ka snong jong phi yo ki jing tip ki babnya nang nu ki wan shanu ki le khnang ba phin yada la ka snong lade ni ngin le lut ya kani kalong kare kadi jing kerpak jong ashibat mo ba phin le ki snong ki thau ki jong lade khnang ba phin pinetri kam kum koi ki snong bala da koi ki snong ka dan la ki jong ki kendon kan scam ha kani kerukom te la kam uni ni khunyang jingpang te ai ba ka da kani ka ban penkut yang ni video kalong ba ai ba ka perthai hi bro koi nang ni shakmat da kani kerukom le ka jongi ai ba kan tip ba kani ka jaka ni ka jela ka jongi ka le ka ba bahatam ban yada yi uni jingpang nadu shwaba unwan te ai ba ko ki snong ki jongi ai snong ki thau ki jongi ki jaka pulil ni ki jaka trail ni kono benta bangi ngi don ai bangi ngin le kini ki rukam ban yada yala di bat hiwe da ka bakhang da ba pek ngor ki briu ki barung ki bami bat bakerthe hi bro ko kan tip bakan suthu kan shai ba yakani ngi le yakani ngi le dan ta ki bahieng sam ladi ngi le dan ta ka ri kejap riu ladi pengi le na mata ka jingha jingmiat jong ka perthei hi bro kawai da ka bayada na uni u khnyang jingpang te ngamdan ni isu la ni kini hadu kani sngi hadu kani khleman te ko mangi te kani ki sngi jing duai te le ya kani but ngansa nang upload chu iki video ki bandangwan kini ki la shai ka sngi la ni shiben kat ka basha kapor te tangki ni ki kintian khulai